Nalor ka jinglah jong ki longïing longsem hapoh ki shnong ki thaw ban pynlong ïa ki shnong ki thaw ban i khuid i suba, hynne ka sngi kata ha ka 16 tarik u Naiwieng 2022, ka shnong Umtham ha Ri Bhoi District ka la ïoh shuh shuh ban pdiang ïa ki lad ki lynti ban nang pynkhuid ïa ki shnong ki thaw ha kaba ka Swachh Bharat Mission kaba dei ka shnat treikam kaba ju trei bha na ka bynta ka khuid ka suba ha ki shnong ki thaw, ha ka jingïatreilang bad ka tnat PHE jong ka sorkar ha Ri Bhoi District, ha ka jingïadonlang jong u Bah Jason Sawkmie Mawlong kum u nongmihkhmat paidbah ka Umsning Constituency, ki la poi sha katei ka shnong na ka bynta ban plie paidbah ïa ka jaka pynlang ñiut ban ïoh pynkylla pat sha ka sboh na ka bynta ki ñiut kiba pyut bad pynkylla pisa pat ïa ki ñiut ki bym pyut. Ha kane kajuh ka sngi la lah ruh ban aiti ïa ki kali pynkit ñiut ryngkat ki tiar pynkhuid shnong, nangta ki dustbin sha ki longïing ban buh ha la ki jong ki ïing ki sem na ka bynta ban pynlang ñiut bad leit bret pat sha katei ka jaka pynlang ñiut paidbah jong ka shnong. Nalor jong u MLA ka thaiñ u Bah Jason Sawkmie Mawlong, la ïadon lang ki nongïalam shnong, kynthup de ïa u Bah BK Syiemiong uba dei u Junior Engineer ka PHE Bhoirymbong Subdivision, u Bah Garland Dingsun uba dei u Block Coordinator ka Swachh Bharat Mission na Bhoirymbong C&RD Block, ki longkmie longkpa, ki nongïalam bad kiwei kiwei kynthup de ïa ki paidbah shnong. Tilang tong ni thap tilang tong. Hap tilang mo. Apin daris mo tong ni. Arna Surlin, Kerlin Nongrang, Kerlin Nongrang, Kerlin. To thap ti, to thap tilang. Balarina Nongrang, Silent Sum. Toi thap ti, toi thap tilang, toi thap tilang. To khublei shibun sam, khublei shibun sam. Thap tilang, toi thap tilang. To thai, thai ti mo. Toi thap ti, toi thap tilang. To khublei shibun. To thai ti, thai ti. Toi thap tilang to. To khublei shibun, khublei. Dei shnong, dei shnong ba ïoh. Haba kut phi, phi dei ki nongshong shnong jong kane ka shnong. Ngi shu long tang ki officer kiba, mo, nga ruh long public representative. Ba ngi wan na ka por sha ka por, ngi wan ban jngoh, ngi wan ban peit ïa kaei ka jingdonkam ha shnong. Haba kut ba dei ma phi kiba don ha shnong man ka sngi, ïa sah hangne ha shnong. Katne ngi la ïoh ban ai na ki, mo, na ka Swachh Bharat. Ban peit ïa kata ka khuid ka suba ha shnong ha thaw. Lada i dei i shnong iba rit, ba don tang 100 ïing mo, nga tharai mo ong ba shnong mynne. Nga tharai na baroh khoit na mih na ïing, haba phi peit man man ka sngi phi peit la la ka ïing jong lade shuwa, ïa ka khuid ka suba. Nga tharai kata ruh ka dei ka, mo, kata ka dei ka mati kaba khraw bha ruh kata kata. Ym dei kum ki shnong kiba heh mynne, mo, ki shnong ba heh da la kham jynjar. Kine ki shnong ba don tang 100 tylli ki ïing, ba ki nongshong shnong ba don. Nga tharai ma phi, phi don ka bynta ba khraw ba iwei pa iwei ma phi ba don hangne dei. Haba phi ïoh ïa kane dustbin ban bret ïa kita kiba donkam ma, kine ki recycle waste hangne. Ki la ïoh ban plie hangtei ban bret ïa kita ki bidor ne kino kino kiba lah ban die ban pynïoh ka kamai ma, na bynta ka shnong ka thaw. Te nga ngeit ba phi baroh khoit ba don hangne, phi hap shim ïa kane. Mo, kane ka initiative jong kane ka department ka long ba khraw haduh katta katta. Ngi na ka liang jong ka, mo, na poh ka sorkar, kumba nga ngi lah ban shu wanrah tang kita ki scheme haba kut ka shnong ka thaw. Namar ngan ong ïa phi ka shnong hi kaba leh khuid kaba suba, ym dei tang ba ïoh ka met ba koit ba khiah. Ka jingmut jingpyrkhat ruh ka long kaba khlaiñ. Haba phi don ka jingmut kaba khlaiñ, phi leh khuid leh suba ha shnong ka thaw, ka shnong jong phi kan kiew. Haba nga ïaid lynti nangne ngan ong ïa phi naduh ba nga ïaid lynti mynshuwa, nga kynmaw ba kum kumno ka long kane ka surok ka khor ka rama. Mynta phi la ïoh ka jingïarap na ka sorkar. Kam ong ban MLA, MLA te pyrshang ban wad scheme bapher bapher. Phi la ïoh na kane ka sorkar. Ngi long ba ïa kano kano kaba ngi ïoh hadien habud ruh, kum kine ki tiar ruh ngi dei ban ïadei ban sumar. Kumba ïa kren mo mynne ïa ong ba kam don than kata ka jingïarap na ki nongshong shnong ba nga sngewthuh kam dei kaba suk. Nga kwah pat de ban kyrpad ïa phi ba katba phi lah i bor jong lade, lada i dei ba rit ruh lei lei, wan shakhmat. Ka dei ka shnong jong phi, jong phi jong nga. Na phim ri na phim sumar de ka long kaei kaei kaba mo kaba ban hiar ka shnong, ka long kaei kaba itynnad hadien habud. Te nga ngeit ba na ka liang ka jong nga te nga don ryngkat hi bad phi. Kum i Bah Garland ba don hangne, kine ki officer ba don hangne, ki engineer kiba don, sngewbha bad phi. Wat ju artatien ïa kata. Ngi dang sngewbha bad phi. Ïa kaei ba ngi la lah ban wanrah hangne, kine ki jingïarap ba ngi lah ban ai. Nga ngeit ba na ka Swachh Bharat ki nang bun. Kata mo. Kata nga la bun, nga tip ruh hangne la ïoh ban pynshna sock pit ha man ki trei ngi. Ki don ba te ki sock pit ki dang long, ki don kita ki bym long shuh. Haba kut kito ki sock pit ki bym long shuh, mano ba duhnong? Duhnong ma phi kin ba sah hin jong lade. Na phim ri na phim sumar. Namar na phi ong mo, ba ong ba mynne ba leit shabar sha khlaw sha batap. Ka jakhlia mo, ka jakhlia kaei, ka jakhlia ka shnong ka thaw. Hana ka jakhlia ka shnong ka thaw te ka long kaei kaba jingsngewsih ka shnong ka thaw. Ka ktah ïa ka koit ka khiah ruh. Te nga ngeit ba ïa kane ka initiative ai Swachh Bharat naduh ki por kaba mynshuwa. To shim ïa ka. To shim ïa ka to mo. To ri, to pynmok, to sumar bha. Namar kum kine ki scheme wat ong ba te ka scheme sorkar ba ngi shu ïaleh ba kat pynmon na ïoh mynta bret noh ym dei. Namar ka dei ka scheme jong phi, ka sorkar ka shna scheme na mynta jong no. Ym dei jong mynta jong, dei mynta jong nga jong phi. Jong iwei pa iwei ba don hangne. Te nga ngeit ba kane ka initiative jong ka Swachh Bharat, ka tang ngi nang ïa bteng hi na ka por sha ka por. Ka jingdon ryngkat nga bad i rangbah shnong bad ka shnong nga don ryngkat. Bad kiei ba la pynsngew i mo hangne i SDO mynne, ïa ki issue kiba pher bapher. Te ngan sa hap ïa shong hi. Ym dei tang bad i SDO, ym dei tang bad i JE. Ba ïa kaei ka jingdonkam kumno ban pyntyllun ïa ki jingdonkam. Te ngi hap ïarah ïa kane sha ki bor kiba halor, ki minister ba dei in charge. Kum ka bynta ban ïoh bynta lang bad sngewthuh shuh ïa kata ka jingkordor te ki ong ba ngin ïa thied noh mar mar kawei ka dustbin ba ngin ïoh ban ai sha ki longïing. Te nga sngew ban ong ba ngi ai ka jingthap kti na ka bynta ka jingstad jong kine ki nongïalam ki jong phi ba ki pynïoh bynta lang ïa phi, to ngi thap kti na ka bynta ka jong ki. Ngi shna ïa katei ka long ba kam dei ba long ba ka dei ka jaka ban bret ïa ki ñiut. Ïoh phi ong khat, khat jogis nangta ruh bret hangtei. Nangta khat ïa ruh bret hangtei. Katei kam dei. Katei kaba hajan ïing dorbar jong phi. Ka dei kaba ngi ai ba phin lum ïa kine ki tiar kiba long ban die. Kaba mut ba bilor plastik mynta ki ïa die ne em? Ïa die em? Nangta kine ki tiar kynjot ïa die ne em? Ki don die scrap ïa die ne em? Ïa die em? Te mut ba katei kaba ngi pynlang hangtei ka long na ka bynta jong ka komiti shnong ba kan ïoh ban lum ban lang bad ban wanrah ïa ka jingkhuid jong ka shnong. Nangta kane ka dustbin kaba tap tin hangne. Kane kaba tap tin hangne ka long ba kam dei ka ong ba la shna hangne harud kumne hangne harud surok jong phi, wan wei nangtu ruh bret. Wan wei la ïaid mynmiet kumtu la kham nap kham ïa ka wang da bitor pum nangtu la pait. Katu kam dei. Te ka jingmut ba ngi ai phi kane ka long ba ngin lum ïa kine ki tiar kiba kylla sboh. Kine de kiba ñiut ki niar kiba kylla sboh. Ki don ki shnong nga ïathuh ïa phi ba katei ka komiti compost, compost ka long ba ki shna sboh da ka sboh wih ki pynmih sboh. Te dei na kata ka daw phi ba ngi wanrah ïa kine ki baroh ban wanrah ïa ka rukom pyrkhat jong ngi u nongshong shnong ïa ka rukom pyrkhat kaba thymmai kaba na ka liang ka jong ngi ngin sngewthuh ïa ka jingkordor jong kata ka jingkhuid ka jingsbah. Nangta ngi la shna ïa kitu ki sock pit ha ïing ha sem ka jong phi. Ki don ki longïing kiba naduh u snem 2019 ngi la pynïaid ïa kane ka skim. Ki don ki longïing kiba pyndonkam hok, kiba pynkhuid, ka dang long haduh mynta. Ba ki don ki longïing kiba ki sngew ba katu ka dei ka jong ka sorkar, kam dei ka jong nga, la pynduh noh. Te kata ka long ka rukom pyrkhat kaba ngi kwah ba kano kano ka sorkar kaba ka ai na bynta ka jong phi, kam dei ba kaba ai ba ka long ba katu ka dei ka jong sorkar, hynrei katu ka dei ka jong phi ki longïing. Te hangne phi ïoh sa kine ki tiar. Kine ki tiar ki long ba na kata ka tiar kaba na kita ka accessories mo, ki handcart kiba ngi ong. Te kine ki tiar ki long ba phi pyndonkam ha kaba phi pynkhuid shnong. Nangne shakhmat. Donkam shu da ba phin kit. Shu kit ha ka khoh kumdong kumdong tu, la don kane kali, pyntyllun nangne surok kumtu, lum katno ka jingmyntoi. Nangta hangne la don ki mohkhiew, ki wait, ki lyngka, nangta ki tiar tiar la don lut hangne. Te kane ka long ba peit ïoh phi pyndonkam bakla. Ki don ki shnong ngi ai kine ki tiar. Hadien ba trei job card, khat simen hangne. Khat simen, trei job card. Ngim mut ban ai kumta. Ngi ai kine ki kali ki long na ka bynta ba pyndonkam haba phi trei shnong, phi pynkhuid shnong, bad kumta ter ter. Te lehse ïoh ki don kine ki lyngka ki mohkhiew phi pyndonkam haba tih thliew ïa briew, ka long ka jingmyntoi na bynta jong ka shnong jong phi. Te ka long ba kaei kaei ka sorkar kaba ka plan na ka bynta ka jong phi ki nongshong shnong ka long na ka bynta ka jinglong ban pynkylla na kata ka jinglong ODF sha kata ka jinglong ODF plus ka jong phi. Nga shu kwah ban ong tang kata, ba dei bad ka liang ka um, ngi nang hap ban ïatreilang, ngi donkam ka jingïatreilang jong phi shnong, ngi donkam ka jingri jingsumar. Te nga shu kyntu ba dei bad kane ka Jal Jeevan pat, to ngin ri sumar, to ngin noh synñiang, noh sngewbha ym khap lak mo. Noh synñiang sha ka BWC, khnang ba kato pisa ngin ïoh ban ri ban sumar, ban pyntyllun ïa kane ka skim ban pynneh pynsah kein. Mo, te kata ka long jingkyrpad na ka liang jong nga. Bad ngi ngeit ba kane ka shnong ka nang kiew. Ta ka daw, Bah Sun ïa nga shu ïeit kane ka shnong, la fell in love ïa kane ka shnong tam te. Te ta ka daw mynne phin ïoh ïa dih sha shibit, lehse Christmas. Shongba ka dang sa shi bnai hynrei te la wanrah da cake lehse mo. Te to, ngi sa ïakynduh biang te ngeit ba kane ka shnong jong phi ka nang kiew, ka nang roi.